सरकार जला कलफा या आरंगुट की है ऑफिसर कतनत पुलिपुथी बाकिनले शा karnataka ban yetrelang bat ki bor district halor ke jingyap uwei ukhna school ba khlad nem na mekhlaya ha ke jingngat bi une ukhna school udai ubalatip kerteng kum u hybrid kerlong bana kasnong langdem pynursla subdivision nalor une ukhna kirangdon sa arphu prangut kibelesitam jur hadin ba kilabam ya ka jingbam balawanra hapo ka hostel batrikam bi an jong ka school chimet kabadon ha kasnong ti ka kibra ha malawali thaluk jong ka manhia district napdeng kine ki arphu prangut ki khna basitom layethu ba arphu sangut ki dei ki bana chla mekhalaya haba chimkhia ya ki khobor bami hakilat pathai khobor ka sarkar langba u director ka school education and literacy kalapha ya arngut ki officer bakinlech sha karnataka ha kaban yarablem ya ki bor district badru bat ki kimi kikpa jong kine ki khna na mekhalaya kine ki arngut ki officer ki dei uba pison sub inspector of school subdivision school education officer shillong bat uba ar kharsentiu district MIS PM pushan shillong lapentip ba kine ki officer kin haban IT ya ka kaifot halor kane ke jingjia lakano ba ka jingyo pangkansan jong kine ki khna school kalawan jia hadin baki yabam ya ke jingbam balawan ra daki bor penyat ka hotel kabadai kabam batam na ke jinglekmen holi na ki caka bamarjan lakano ru ba kane ka hostel ka ju ai bam ye ki khna daki bam balatam na ki yingye tho ki khawai dawai bat ki wei